Habakran hakmat ki pai ba, bat ki officer ha ka jingilang mat pli pai ba, ya ka water harvesting structure kam ecotourism pang, hakashnong umling kadat taskuri bhoi, uba sustenance sotun umentri ke sarkar chela, bat ubadiru bapet ya katanat CNRT block, ubadiru u MLA jong jirang, uloong maka jingki ubat parnai kishnong kitau ki bahap hapo jong jirang constituency, kadai na ka jingtri shitom baklam shong than, daki officer sarkar na kitanat trikam bapher. Kita ki kentian balakran do ba sustenance sotun kadai hakasni balapli pat ba ek water harvesting structure kam ecotourism park kabalati ling ba da ka RIDF jongkan nabat haka jinglut ka bakot shaka shiklo tingka ka jingte ka project kalong ban pelong kum ka jaka pelang baki nongrap kin yo ban penan kam haka por baki rap kiryang bad haka por baki dan kam mi ka nalor kata kan long ru kum ka jaka le shang pengat da ka jingdan kiling kenda bad ki jaka shongkai pingat Kibalaya dan lang hakati kesngi kabapli ketika water harvesting structure kam ecotourism park kilong u genetic dishira u director ka soil and water conservation u C Avasti u SDO jong ka civil subdivision patharkhma u ba e singli u rang ba shnong ka umling ka tasku ki officer na ka soil PHE PWD lembat ki pat ba jong ka te ka than Habakran hakte kasngi uba sustenance sotun ulapan pawi ke jingkemen ban yoi ki kampan roy ki betut kishnong ki thau ki baha phapo ka jirang constituency hakaba kaladan ke jingkela ka babon habaro kilyang ban haban nujor ba kisnam ki balale no baro Ini pernah agreement dengan project dengan bu iki jingwai dengan bu kedok ada dengan project kalau dengan jingwai yang di pada dengan depan di kata Wishnong dari the strong foundation of me being the first time as the minister to the government of Meghalaya. And thank you so much for giving me this privilege and the honor for the soil department. Nangkaru ya kashnong hibrokaway, but nangkaru ban nang iya kajintre stem, kajintre minot, kajongki officers. Nitip bagi officers baru haman di department itre stem kishimkia, but day nagkatagadaw bagi ka project kabangi mental kaba layo bangin Please isundan mentagasi kadai ke project kaba kini ki officers baru aja ke soil department election care ka Ripoy district ka jila ka jungi kadai ka jila kabala terpu kerpang domblay hagi por ki paminswa laban omba ka konsensi ka jungi kinumdon kum ki taki projects lene ki ba laganong ki ba laban attract lene ban bring ya di waypat ya ka jingpen itana endai nilai imenta bahaka konsensi ka jingiro idon shibon ki potentials lene kita ki benta ki ba ilabanong ki ba ladaba nikon bot ya kali ke area lana ya ka take area kilo ki da ki thong ki dai ki thai kala banong ka jingi tna ba kala ban khring ya ki nong wan juo kai kum ba kalong ha kali ke chacha ka ba na kali ka soil department kala da bon mama ai kali ke project ha ka ba kan salong away
nakijaka iban pring ya ki no wan jong kai nakaleng itong ithan kiba lada mapi kung kasnong kaba ke department kasyanya mapi kung ki groups lani ki society lani la belong na ka dobar hi brokwe lada ki shim le ke jikit kli ringkat pa ke department na kadamsa kumno bantin sumare ke ni kachaka i director lada convention banong ba i kwa ba kini kithan kini area ne baro kum ba pi kini ke surroundings ba pindai ban pom pathar ye ki dieng isi lani ban penselan ne kini ke klau ladang ni penselan no e kini ke klau kini ke jingi tenat jom kini ke caka kan sadu ide ban pensa pende ye ki klau betap kenang ba ko lani kita ki source of water kenang bun but kanika lead project kedengki kanlong kabayai sa kabayai ne